Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Katkum ga jingsa prank start kani ka video hakiran san social media but katkum ga khubor balayo lum Khublei U boy ha kawei ka hospital ha ka Shamli district jang ka Jilla Uttar Pradesh ula syakem hadin baulatu ya ka Ksiar ka bala deng da kawei ka briew ka bala yap ha kani ka jaka sumar kani ka video 8i ya kani ka jingjia but 8i ru baulatu ya kani ka Ksiar na ka shkor jong ka kani ka briew kadai ka bala tip kyrteng kum ka shweta ka bala dan arpun reus nem karta bat kala yap no ha ka jingye tenra kali ka bala jia ha ka khat khandai tarik jong new banai ha ka ba lakit no yaka shaka district hospital la ong do chief medical superintendent u dr Kishore ahuja u dr Kishore u ong bahadin bala IT yaka metiap shaki pulit ki bahayeng hasem kila ujor ba laja ka Ksiar na shkor jong kani ka briew bat ro andala Peit yaki video ha ka CCTV lalap ba uni boy u kyrteng VJ ula tu yaki hadin kani ka jingjia u VJ ula pet tangba la yo ban kem no yo ha ka arphau tarik jong new banai bat ru ula pan phai no ya kani ka Ksiar ka ba tu na shkor jong kani ka briew ka balaya अब देखो दूसरे करवट नानी इधरली साइड है पल्ली साइड मैं देख चुका मैं दोबारा देखा देख लो ये वो दे दी करवट पर गर्दन प्रकृति जैस का मुंह पलके से दिख जाए ये कर दिया ये रख दिया ये हो गया